Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka National People's Youth Front Meghalaya kabadai kashnatrekam ki samla ka National People's Party ha ka jala ha ka arpunyo trik urumpang araja apun riu kala pedang burom ya ka jingwan Pynïasoh ka kong Naphi Shisha marwen ka dekhot ka United Democratic Party Shillong City haringkat bat kinong kershan jongka ya ka ni ka jingalang pedang burom lapan long ha ka office trekam jongka party NPP haringkat ka jingadon lang Menteri ka Sarkar Jilla uba Ïalade Miki Shilla uba Deiru State President ka NPYF Meghalaya uba Hamletson Doling Working President ka NPP uba Himalaya M Shangplang udong Aiktien ka NPP uba Damanbat Lamare MLA ka Umroy na lor kiway pat laban kedaw hangni baka kong Naphi ka Deiru kabala aireng haga election MDC sha KHADC house nem araja apusan na Umroy constituency Hynrei ka klemla banpoy sha kathong habakren haga ne kasngi ka kong Naphi kalaong baka jing Synshar ba Shisha kam Shong haga Kyrdan Hynrei haga Jinglen ladi Ka Synshar ka Shisha kam Shong haga Kyrdan Hynrei haga Jinglen Ïalade ka beningkong nga benpau ka jing sngongo ya ublay utray kenrat ujongi ubla penla ingi begenya poilang kumne hapo kini ka party office ka pila pedang buram yang syagani ka party NPP nga ay kublay ningkong ya ichaman iba penyat ya kini ka induction program Shri Bajop Pingrop, I Balongru, I Working President, Jongka State NPYF. Ngai Kublai, Ya I Minister in Charge, Jongka State Government, I Balongru, I President, Jongka State NPYF, Shri Ïalade Miki Shilla. Ngai Kublai, Ya I MLA, Jongi, Jongka Umroy Constituency, I Ba Daman Ba Lamare. Ngai Kublai, Ya Ki Rangba, Ki Badan Lang Hangne, I Sa Hima Shangplang, I belong spokesperson, Jong Ganiga Party, I Sa Hamlet Doling, I belong I State Working President, but Hakajokapor, I advisor to the government, but I Professor Don, I belong Ru, I General Secretary, Jonga State. Pan I Kublai, Ya Kinong Kitkam, Kinong Yalam, Jong Kani Ka NPYF Wing. Ngadap the Kamensim, Kajing Smokeman, Manganyo Bandan Benta, Manganyo ban snokti bat kaniga party NPP ningkong nan siya akwa ban pasat jimut happy iwe ka ka pelong yanga bat ka ka penkreng yanga hadu kaniga kleman mangan snokti mangan don benta bat kaniga party NPP haba pi pai saudong nga pai saudong yanga shibun ki kamba ki ba kaniga party kalale Shibon ki mati trekam ki bagane ka party kalale Shibon ki kam penroy ka bakalawan ra haki department ki bapher but khamtam ki schemes ki bakilala banuan ra banyo jingmentoy ki nong shong hapo ka jela ka jongi but ka deiru hapo ka jingelam jong imentri rangba jongi isa konrat sangwa I belongru I president Jong kini ke National People's Party, but ke kenhun ke jongi barok away. But habang apaipat syakamat kabakam don kam, kabakam kong san kaday bangin pinkin teo ki para samla ki jongi bamangi ki kon samla ngiday kalawe jong karibat kajat penriu. But ngayo bakani ka party kaday ka youth centric party, but lingba kajing tray, kajongi, kajing don, kajonga bat kani ka party, ngin thao ki lat ki linti, kumno bangin la, bangin yarap, bangin kintiw, ya ki para samna ki jongi. But habangi paipan, shikinong yalam, shikinong ikman, jong kani ka party. Kum, I menteri, jongi, I belong, I state president, I Sir Ïalade Miki, I MLA jongi, Iba daman bait lamare bamakiru kidai ki youth leaders ki bayaram ya kani ka party lingba
kejing don kejonga batki kejing trailang kejongi ngin la banwan ra ya kejing kala ngin la bentau gi lat kilinti naga benta jongi gi khon samna lese bon kiban keno kiban kentho kiban kedokti kiban ben bai samla duduk Naphi ne ikong Naphi marwen idai isamla iba kentiap seng dang ye kun election shisin la kentiap seng no ne kin ong kadon gujing sharpen bit badang kena kereta ne kin ong bakadon gujing sha yalam bakra hakinu rekinu kin nong yalam ne kinu kinu ki kinhon ki badan hapo jong kene ka party ne kadon kejing terwa shimet banyo jing mentoy kum baki ong de ktin nongway opportunist. I am not an opportunist leader. Hynrei ngade ka kon samna ka scam ya ka nongrem habang mi siya ka jeli politics. But nga donru ka minsim ka jing smoke ya na ka benta ki para samna ki jongi khamtam ki para samna ki badan hapo ka constituency ka jongi but khamtam hapo ka jela ka jongi. To I badagani ka jing mi ka jonga bandan but kani ka party NPP ngan la banwanra more contributions to my constituency but to my state as a whole. Habang la shim ya kani ka rai ka baskem bangalong ka nong kitkam ka bapura jong kani ka party NPP nga kular but nga kermen bangan tre met but minsim banwanra ya ka jingha haka imlang haka salang bahabo shwa bangan pinkut ya kani ka jingkran lingkot ka jonga ngakwa ban ai tang shi sembo i jing perkhat ba Pynïasoh lang hangni baro. In reaffirming the greatness of our state, we understand that greatness is never given, but it must be earned. So our journey should not be one of shortcuts, but it should be for the risk takers, the doers, the makers of things who will carry us up the long, rugged path towards a bright future. Kabamut ban pinskem ya ka jingkrau jong ka jela ka jongi ni sngoto ba ka jingkrau kamdei ka bangi shiyo ai Hynrei kawan lingwa ka jingtrei shitam tikim don ki ai ban penpoi sok yangi syakata ka lenti Hynrei kadai tang na benta ki riuslur ki nong trei ya ka kam ki nong pensaindur ya ka kam lingba ka lenti ka bajong ka bakongwan syakalawi ka bapernai nga ay kablay ya ka party UDP kabala ay nga ya ka rensan mga niya kun ya ka election kabala dem nga ay kablay ya kinong kitkam kinong yalam jong ka party UDP but nga kitbak nga kitriang ya ka party UDP barok away but kamtam ya kinong yalam kinong mikmat jong ka party UDP but nga ay kablay na benta jong pi baro iwe pi iwe papiala bandon ringkat banwan ban sinran yang hado kini ka klemat bangnya snokti bat ka party NPP ban nga ay kablay kamtam na benta ki bahayeng ki bahasem ki longkme ki longpa pat kamtam yepi ki samla pa it ki bawan na umroy constituency banyadon benta hakani kajingalang kublay shibun kublay shi hajar ngo hakakot tongin perta life in laiwat hakakot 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 oi kejing ya keren kala long ka bajrong bha la bon bon panai namar misio thu ban wan ye Pynïasoh le ni ban shift ban wan rai kata kejing kala kamde ka kam ka besuk ngakan mau hakapor nengkong bayi indo bat nga iwan hapo ngadang long chairman jo kemuda tu kapor iklem wan ya ka kam lejong iklem wan ya ka kam lejong iwan ya ka kam jo kipaipa bat ka ega penlong yang aku musti presiden jong samla ban khot ye i ban ya don lang bat ka party kalong mga yo i
ba idei ibriu iba kwa Shisha ban Shakrio pai ba nga Ïalade habang apek yaki nongelang nga sai ong yaki dikintin habang yak lem namar haka jing Synshar khadar pi kham nyar pin yo I ki briu ki nongelam ki ban long nongelam haka por ba ki rem bon sin ngi long nongelam tang haka por ba ngi job bat ngi don haka por tang batang sudep nang to kijano taka ke quality ka ba penlong yang ban request ya Naphi ban join ka party NPP ngayo iba hadin ba ila rem ya ka election MDC ro idon haka ground isai klem no ya ka constituency la perkhat lei hoy la pe ya ka vote lei banlong la snulong disappointing after so much of hard work tamba iklem ba kita kin long kidei penkiang hakata ka jing thmu jong I ban Shakri ya pai ba na kata ka daw ong I you are the right person in the wrong place ka briu ko ba biang tang ka chaka ka ba ong phimla ban really ban yara na kata ka daw ong wanno bat ngi NPP pat ha jo ko por ngi haka kumbaya ong I working president menni hoy ni sai pikumba fitip pa ni le shibun ki program na ka por all over the district ni le ki program dai tang ki por shwa election ngim dai ka party kumbong I state working president mentang ngim dai ka party ka ba pio I tang ha ka por election nga tharai ka dai ka wai na ki party ka ba bon tam ki unit ngidon ka NPYF ka youth front ngidon ka women front, ngidon ka farmer front, ngidon ka skill development cell. Kiba pek ya ki jingdon kam. Jong ki nong rep, ki long kumi, kiba don ya kata ka sap bat kum ta ter. Tena kata ka daw ong iba siu hala dai ka long ka bala. Wan no bat mi. Kenang mengin yo ban ya trailang especially kumba pilatip haka jing yalam jong isar konrat ke sama ngidang sudep ya ka budget session mentaras ni president jong NPYF bo pet ya ka sports bo ya dai bat ikon samla ngashwa ban penkenmau ya pi house nem hajar khat riu khat new hashwa ban wan ke MDA government haka jing yalam jong ka party NPP ka budget jong ka sports department ka budget jong ka sports department ka day South Crore shisne South Crore ka sports department man pe barok ka state Hynrei ngas ngau komen man yatho yapi bang Ïalade pass ya demand of grant la clear mene ka budget jong ka sports department jong meu snem kalong 3000 South Crore 3000 South Crore kata ka pen I ba ka sarkar ka jongi hak jingelam jong sar konrat sangma kabo priority ya ikon sangma kabo priority lada pipet ngasai keren ni gini ginte na bangalek kaspi ngasai ong ikon samla menta habang apet ya pi ngalong jealous bangta ngalong jealous ban mar balai menta pidon bok ba pidon so many opportunities Ibas ngautan nat bantem pidon ke chief minister grassroots music. Ibat ngautan nat ban sna film mentala don ke hello Meghalaya. Ibat sna video YouTubers kiba yo iba menta. Pi kwa ban sengkam sengjam la jong ke don ke CML evit ya pi ban yarap ke prime ya entrepreneurs kiba kwa penhe ya ke business la jong. Kiba kwa ban pentebit Ïalade ladam nakayeng ka sem yo ban late school kikmi pa klem la ban pa school pila ban enroll Ïalade ka skill Meghalaya training ondala de training piyo ki startup tools shubo pilai training ya ka ban snake onla de training ki ai owen man yo pi ban sedang ya ka kam la jom lada pitiar ki tray mystery ki ai ki tiar mystery but kum ta there is plenty of opportunity kum balong menta kasa sang hangi ban pen I tang ba snyo si ban ong hadok mentaro ba dang bon ki khon sam la jong I pom tip ya ki
Dalam ba kani rensan nang scam. Banginang la ban tray bah ban wan ra ya kini ki khubor. Syaki khon samla ki jongi ba ki don plenty of opportunity.